The more you learn, the more knowledge you gain. LA Coaching Center Nongpoh provides special coaching for class 9 and 10 in Maths for MBOSE, CBSE and ICSE. Coaching for class 11 and 12 Commerce and BCom. Coaching for job aspirants in the field of finance and accounting. Coaching for Intelligence Bureau SA Recruitment 2025. Register yourself immediately by calling 9774319227 or 9366531176. Ha ka sien kaba nyngkong eh, naduh ba la pynïeng ïa ka Nongpoh Town Shopping Complex ha Nongpoh, ha Ri Bhoi District, yn pynlong ïa ka tamasa Nongpoh Shopping Carnival. Ïa kane ka carnival yn pynlong ha ki saw sngi lynter, ïa kaba yn sdang naduh ka 13 tarik haduh 16 tarik u Nailar 2025. Ha kaba yn sdang man ka sngi naduh ka por 10 baje mynstep bad pynkut ha ka por 7:30 janmiet ha kitei ki tarik. U Deputy Commissioner ka District Ri Bhoi, u Abhilash Baranwal, uba bat kum u Chairman jong ka Nongpoh Town Shopping Complex, haba pyntip halor kane ka carnival, u la ong ba la pynlong ïa kane ka tamasa da ka jingthmu ban nang kyntiew ïa ki nongshong dukan ha kane ka shopping complex, bad ruh ban nang rah ïa ka jingithuh jong ki paidbah ka thaiñ halor ka jingdon jong kane ka jaka ïew, kaba ki paidbah ki lah ban ïoh ïa bun ki tiar ki tar kiba donkam man la ka sngi. Da ka jingkmen kaba khraw, ki nongshong dukan ha Nongpoh Town Shopping Complex ruh ki la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw namar ka jingwan jong kane ka carnival, bad ha kajuh ka por ki khot bad wer ki paidbah ka thaiñ ne kiba na kiwei ki jaka ruh ba kin wan ban sakhi ïa kane ka tamasa Nongpoh Shopping Carnival. Good evening, everyone. Nongpoh Shopping Carnival is here. Nongpoh Town Shopping Complex is very proud to announce that we are organizing a shopping carnival for the first time in collaboration with GNC Store. It's going to take place on 13th to 16th of August. I request all the residents of Nongpoh and Ri Bhoi to please come in large numbers for this shopping carnival and make this a grand success. This is for you and this is for the upliftment of the shopping complex. The venue will be the Nongpoh Town Shopping Complex at Nongpoh proper. Thank you. Hope to see you all there. Kane ka Nongpoh Shopping Carnival kan dei kawei ba nyngkong eh kaba ngi la sdang hangne hapoh kane ka market ka jong ngi. Ha kaba kin don bun ki jingïalehkai na ka bynta ki khynnah, ki don ki ïew kiba pher bapher kiba phi lah ban wan. Kumjuh ruh kin don ki jingbam ki jingdih bad kumjuh kin don ruh ki jingrwai, ki jingshad, ki jingput, ki jingtem. Ka dei kawei na ka bynta ha kaba ngi kum ki nongshong dukan ha kane ka market ngi ïoh ban ïashim bynta lang bad phi bad kumjuh ruh ban ai ka jingtip kaba kham bha halor ka jingïadei bad kane ka market. Wan sha kane ka Nongpoh Carnival, Nongpoh Shopping Carnival, ha kaba phin ïoh mad bad phin ym babe. Wan ïalam lang ki khun ki kti ki jong phi, kiba ha ïing kiba ha sem ki jong phi, khnang ba kan long kaei kaei kaba experience ha ka jingim ka jong phi, phin ïoh mad. Khublei shibun. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat khamtam ïa phi ki nong Nongpoh. Namar hangne hapoh Nongpoh Shopping Complex ka long ka sien kaba nyngkong ba yn pynlong ïa ka Nongpoh Shopping Carnival. Te kumta la kyrpad ïa phi baroh iwei pa iwei, wat nym ïaklet ba phin ïa wan ha kane ka jaka. Kata ka dei 13, 14, 15 bad 16 tarik u August. Khamtam 15 ka dei ka sngi shuti. Wat nym pynlehnoh ïa ka por ka jong phi. Sngewbha ïa wan bad ruh ka long shi bynta ka jingkmen ïa ka GNC Store namar ba ka ïoh ban wan ban ïarap lem ïa kine ki paralok kiba ïadon ha kane ka Nongpoh. Khnang namar ba kane ka thong jong kane ka Nongpoh Shopping Carnival, ka thong ba nyngkong eh ka dei ban pynithuh paidbah ïa kane ka ïew kaba la don hangne, kaba ngi la ai kyrteng ka Nongpoh Shopping Complex lane kumba ïa tip paidbah ka Muda Complex. Te sngewbha paidbah, ngi donkam ïa ka jingkyrshan bad ka jingïarap jong phi. Khublei shibun. Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi, phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8787321411. Kawei Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot ka wer sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa jingïaid jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun.